Shnong jong kane ka shnong Terang. Lada ba nyngkong nga ai khublei ïa i chairman iba la ai ka lad ïa nga ban kren bad kumjuh ruh ïa i kyrtong jong ngi i Maheh HDR Lyngdoh. Bad shuwa ba ngan jam sha ka phang, nga sngew ban ainguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw, namar dei U Blei Nongbuh Nongthaw uba pynlah ïa nga bad ïa phi ban ïadon lang kumne khrui ban ai ka met kaba koit kaba khiah krat. Khnang ba ngin lah ban ïaksaid ha la ki jong ki kam ki jam. Te ha kane ka por ngi don shibun kiba ngin pynshai ha kylleng ka constituency. Bad ym dei hi ruh tang kata tang na ka bynta ka constituency jong ngi. Namar ba ngi la dep sngewthuh shai ba mynta kane ka kynti ka jingjop ka la dei beit ka jong ngi. Ha ka bym. Balei nga ong kumta? Namar ba katei ka rally kaba don hapoh Rongskeiñ baroh artylli ngi la bishar bha. Kato ka madan kaba pynlong rally u Samlin ha kane ha 30 tarik ka dang dei tang ka jaka pynïeng kali Maheh. Wat la katta ruh ynda ba ngi la ïaid shatei shatyrong shaneng, ngi i ba ki kali ki sih da ka lama kot tang ba ki byrta ha ka bom, ha ka bom. Ym don jaka shuh. La dei sa tang ba ka por ba phi shu sngew lehraiñ ba kum sitting MLA phi ong ngan pyneh, ngan pyneh. Hynrei ngi ngi la dei ïathuh la thikna la leit. Don pat kiba ong ne ani ni ni kata ka meeting u snam te ka la palat ka jingheh. Hynrei ngi ngi la dei ïathuh. Wat pynbieit shuh. Baroh shi katta haba nga ïaid ban kren meeting ki ong ne utei u shu kawang kti beit. Dang ïoh khot ïa kyrteng Samlin ne ym suk da leit kren meeting. Ngan ong ïa phi, dei ka jingshem kaba pynsat ïa ka mynsiem ban ther haduh pynda. Namar balei nga ong kumta, ngi ïohi shai ba utei u briew u dei u khlaiñ hading jwat hapling. Namar hangtei hapoh Rongskeiñ nga la peit thuh, hato phi dang nud ban ther ïa nga? La shong syier thot thot, na ba sdang phi mutdur o ba i dei khynnah rit. Haba kut syier nym thot thot. Dei sa tang ito iwei iba wan na shatei shi pynur sla. Iba dang nud ban ong ngan kawang kti ïa u Maheh. Namar long mynta ruh ngi hap ban jubab, ngim banse ngi hap kawang da kti. Nga long ngi dei ban kawang syndon u ngar. Balei ngi hap ban ong kumta? Namar hane Maheh baroh shi katta u la ïeng na ka National Party. Hane ngi la ïa lang ha kata ka duriaw Bay of Bengal. La ïa jngi sa Maheh. Ym pat jngi. Te lada u Prestone khlaiñ jngi kata ta leit syndon sha Indian Ocean ruh ym pher ki leh. Ba thikna phi ruh la leit. U ong hane nga isynei bapli u hynmen jong nga. Uba la ïatrei lang long Prestone jak tyngsong ïa u Maheh u jak Lyngdoh Thabah nongmynmen trai. Hane bapli mynta ym don jaka jngi shuh la jngi ha Dabor. Long kam pher jngi ni Maheh pa nga. Tang ba mynta baroh kawei ka constituency jong ngi bad kylleng ka Meghalaya. Ïa u Bah Prestone ki tip ïa katei ka jingsam sniang. Haba ki sniang ki la ïap, ki paidbah ki khmih lynti ïa u Prestone ban jngi sa ha u khiew sniang ruh. Balei ngi hap ban ong kumta? Ko ki longkmie ïa ki nongkrang shane. Phi hap ban sngewthuh ba ngi wan ban pynshai ïa ka election kam dei tang ba ngin shu kawang kti. Hynrei ka don ruh bad ka nongrim ba mynta kane ka kynti lano pat phin khlieh ïa ka jaitbynriew lada phi kum ki nongshong shnong nangne ruh phim pyrkhat shuh. Balei nga hap ban ong kumta? Ka jaitbynriew jong ngi ka la don ha tmier. Hato phi hap phin shu shah ban hap syndon noh sha Niamra? Lada ngi dang ailad biang sa shisien ïa ka NPP, nga tharai ba ka pisa ka la nang jlei ka jingbam tuh. Kata ka 43 klur kaba dang shu ïoh ban wad RTI ba paw tyngkreiñ ha ki khubor. Hato ki lah ban pynshai? Jar jar. Ka them motor haduh kat mynta la lah tharai ban weng. Te ïano phin kynnoh? Baroh kata ki shait pynshai sha kylleng ki ong, wat Bah Prestone hapoh Rangskhen u ong, me ïakup lang ka NEP kajuh bad ka UDP. Hynrei mynta ar bnai phi pynkhamrai, ngan ong ïa phi. Dei ka mynsiem bad ka dohnud maw jong u paidbah ka ri Khasi jong ngi ba ka UDP bapli ka hap kylla team B shi team B. Hato mynta ngin ym ailad seh? To nga kyrpad ïa phi baroh ki nongshong shnong, to ailad noh ba kan kylla long ka team A. Ha ka bam. Ka jingïatan tyllai ma ngi ki para Khasi ban shu ïaknieh ïa kata ka jinglong nongïalam ka shait ju pynkylla long ki nongbud nadien shi nadien. Mynta na ka party NPP ruh ki la ong ba ngin jop kput. Hynrei ka jingkren u Prestone ka la pynjam daw ïa ngi u jaitbynriew Khasi. Bad u da ong ruh ba da ngi wan ha ka bor ïa ki party rit hynrei ngin pynshong ha tnum. Da ki thngan ruh hangne shu ai bam tang lait ïap, long ïa nga ïa phin ai lait ïap. Hangne da ki kwah um ruh shu ai ki bilar plastik barit. Da dei jong la jong da dei Sintex. Kaba mut tang ïa kita ki NPP phi ong ban ai Sintex. Lada ma nga ma phi ngim pynjop phin ym poi shano shano ko Bah Prestone. Wat mutdur ba don bor tang ma phi uba bat ïa kata ka shuki ba heh. Hynrei wat barit baria ruh ngi don hi shi vote. Phi wan kren hapoh Rangskhen phin ym lah ban ai vote ïa ka party kaba dei shane shapoh Sohiong constituency. Phi shu wan jyllaw tang thylliej suda leit sha la ka jong constituency. Phi peit ba ki wan hiar hapoh Rangskhen, phi peit ka rally Maheh. Maheh don tang marwei candidate uban ïaleh nangne napoh ka constituency Sohiong na ka party UDP. Katba u Samlin un shu shan jaka shu marwei. Wan ïalam bad Conrad, bad Prestone, bad kito kiwei kiwei kita ki sngewbhalang ban pynïeng hangne ngi ruh la ïasnoh kti lang. Long kita ki jan bud Sohiong. Ngi shu ong wat da phi wan ban ther katno katno ruh nong Sohiong la ithuh ba phim don bud shu ong. Jaw rim jaw. Balei ngi hap ban kren haduh katta? Namar ba hane ba shu kawang kti beit, long da kawang to Samlin biang da kawang imlang. Namar ba kat u candidate ban ïakhun u long nga dei u nongïalam ïa ka ïing Maheh dang kdew kti ban lorni ïa ka ïing ki briew. Phin ong du briew ba biang. Hane peit shuwa ïa ka ïing la jong ba ka kynriang. Pynbeit shuwa ïa ka ïing la jong, ngan ong Samlin tu tip bha la trei u Maheh mo. Ïoh ka kynriang nono shadien te da la rem election mynta sa wanrah kyrni ba pyntyli pynbeit shadien. Namar ba ngi tip shai ba u Samlin hi um ju kheiñkor ïa ki briew kiba ïarap, um ju kheiñkor ïa ki briew kiba kyrshan, um ju kheiñkor ïa ki briew kiba leh isynei ïa u. Phi ha por ba dang ïaleh ïa ka MDC, mano ba wan pynjop? Ym dei Bah Ardent. U wan ban ther Bah Ardent man la ka por. Haduh ba u Bah Samlin un da jop, ynda la jop pat la sngewmeng. Ïakhun sa ka election MLA ruh kumta. Ther Bah Ardent hapoh Sohiong haduh ba ïa i Maheh haba kut hap shah rem. Ynda la jop pat Bah Ardent bapli u rem noh. U Samlin u ong sngap shu tu ba la rem. Hato ym dei ba ïoh ba ngi ki briew ba ïarap? Ka party HSPDP ha ki snem kiba la leit, la leit ban kyrpad ïa ka tiket. La ai. Bad hadien ba la ai la wan sa ki president ngi ban ïarap ban pynjop. Ynda la jop mynta la leit wad sa shisien ba un ïaleh ne ym ïaleh shuh na ka HSPDP ruh. Jar jar hynne um don hi bun kam. To nang ap. La leit biang sa shisien ruh kumta, leit lai sien ruh kumta. Haba kut phi shu ïa i. Te u la jom sha ka party NPP. Balei u jom kumta? Ka dei ka jingbakla. Kumba nga ong hapoh Rangskhen, ka dei ka trei ka double signal. Prestone khap artylli ki khmat khriak khriak khriak. Da mut khap samla jom piaw. Paidbah Sohiong um tip, u ong hane ba rai to paidbah Sohiong. Hi tharai u rai paidbah Sohiong mynno la khot meeting ban ong ba uta u Samlin un leit sha kata ka NPP. Ym khot, shu khot beit lymbung ban ïathoh noh hangto hapoh Umsaw. Na la wan hangto hapoh Umsaw, kaei ki kam pynbieit? Hane la ïasong lang ka jasong shatei na ïa bam jashu na ïing. Ai tang ka jasong bad kalendar tang ban bun paidbah. Ynda la bun paidbah mynta, ki don ki nongkren kiba ong hane, la daw tang Samlin. U shah thied to u HDR, u shah thied katno ka UDP. Namar kata ruh dei kam kaba bakla. Hapoh u tyrngit uta uwei u rangbah u ong ba u ïa u Mahehdan na khlem ai tiket shuh ka Congress ba u la tymmen palat, u hap ban shu leit noh sha ka UDP. Katba hapoh uwei lyngkot ka kynthei kawei pat ka kren ka ong hangne u thied katno. Sa ïa jubab hi sha para nongtyrwa para nongdie mo. Namar ki kynthei haba ki kren ngam pynrem mo. Ki long kumne ki don kiba nep ka jabieng shisha ban ïalam ïa ka jaitbynriew, ban kren na bynta ka jingeh ka jingshon ki para ki pyrsa, ki longkmie ki meinah, ki pasan ki meisan. Hynrei kum kito ki longkmie kiba kren kiba ong ne, nga ruh nga dei ka defender. Defender kynthei. Hangne katto to u la pawnam kato kato ha ka YouTube, hangne ngi ruh ngi dei ki defender. Nga ong ïa phi, ki player kiba tbit phim nym lah ban defend. Balei nga hap ban ong kumta? Namar ngan ym pynrem ïa ki kynthei Khasi, dang don ki kynthei Khasi jong ngi kiba ïoh briew ba char te. Haba ngi u Khasi ngi ong ba ka jaitbynriew jong ngi kan sangam, namar ba ki kynthei ki kdup ïa ki jaitbynriew dkhar, nangta dang don pat ki kynthei longkmie kiba long kum ki dui kong iba kren hangtei hapoh uwei lyngkot. Ïa u Anand, ïa u Ashok, hangne u Pakalung, Pakamem. Mynta ngi ïakhun bad ngi kane ka party UDP kaba seng nangne napoh ka ri Khasi jong ngi bad ka party NPP kaba seng na shatai sha Ri Lum Garo ruh hangne. Ngi dei ki defender long dang long. Itei iwei i rangbah ruh i la kynthoh ïa nga. Nga shu peit ïa ngam ju lei lei namar haba ïeng ha rynsan ngi tip sha. Ka ish bad ka shish ka ïaid ryngkat ryngkat. Hynrei kam lei lei. Don ki nongsohïong lei lei bad ki kylleng kylleng shatai kiba la ong hangne byrngem ban kidnap ne utei, nga ong kit phi da ka nap sakit u kulong bad phi kai pukir umtei. Hynrei nga haba ïeng ha rynsan ngam ju tieng. Namar balei ngi tip ïa ka nongrim haba ki briew ki mih shakhmat ka jingshah kynthoh kaba jur. Phi tip ne em, wat kato ka pisa kaba phi thep ma phi ha pla, u Mahatma Gandhi u khlem ïap tymmen, u ïap shah siat. U ïap shah pynïap ha ki briew. Hynrei ngan sa leh ïa kata, ym lei lei. Na bynta ki nongshun ruh, welcome. Thep lang noh sha ka UDP, na la dep ngin ïa long paralok. Namar phi ïa dei para jaitbynriew Khasi. Ngi ong mynta to se, ai lad noh ïa ka party UDP ba kan ïalam. Ni kiba dang kylla dohnud ma haduh katta katta, kiba dang teh maphlong la ryndang, kiba dang teh scarf la khlieh, kiba leit ban shad na ka party kot. Phi kynmaw ne em ïa kine ki snem kiba la leit ba ka jingshah pynshlang ka long shaba palat? Ki ong hangne, o, ba ngi la sign ïa kata ka MOU kaba dei ka Memorandum of Understanding. Hynrei haba kut ngi i jingshah set ïa ki Khasi. Mano ba kren ïa kata? Haduh kat mynta la lah ban pynshai. Em, khang ne em ïa ka network? Hangne ba ïoh bitar paidbah Khasi wan hiar shane. Hato kato kam dei kaba leh kam shi, leh kam leh shiliang. Dang ïakhun bad u dkhar ruh hangne, ym long ban ïa pynshit. Hynrei da ïap u briew ruh ngin shu sngap. Ngi sa set kylleng kylleng ki briew bad ki paid Khasi jong ngi, mano ba ïakhih? Don kiwei ki party lei lei ba ki la beiñ ïa ki seng bhalang, nga ong kato ka dei ka kam kaba pynsngewsih. Namar baroh shi katta ngi im ha ka jylla la jong, ngi im ha ka ri Khasi la jong. Mano ba ïoh bat ïa ki bar jylla? Ka peit ka sorkar, ngim ïohi ba shu ong ba beh ka KSU kata ngut ki bar jylla, beh ka HYC kata ngut ki bar jylla. Hato ka sorkar ka peit ïa kata? Ynda la mynta phi ong ba kita ki seng bhalang, ngi tip bha, ngi ïaroh ïa ki seng bhalang, ba lada ym dei ba don ki seng bhalang, ka jaitbynriew jong ngi arsut sha liulep jong ka jingjynjar. Bad hapoh Rangskhen, kaba jingkren kaba u Bah Samlin u kren, nga kwah ban pynshai, ko longkmie ki nongkrang shane, pyrkhat arsien shuwa ba phin leit thep vote. Phi tharai ba uta u MLA jong phi uba la jop ha kine ki snem ban shu ong, nga phi thiah 5 baje, nga wan poi ïing haduh 3 baje. Long kat haduh ban ïoh thiah, ym lah poi 4 baje, ym thiah shi kynta, 5 snem un bha briew kdur kdur tharai. Kane kam dei kam thok. Dang ngi ba trei shitom ba ïoh thiah 6, 7 kynta dang thok maw. Kumta i dur dur i kum doh thok ba hoi um ron ong thiah shi kynta phi ngeit. Nga ong wat pynbieit. Da lei lei ruh em. Namar nga la ïohi hangne ba nga trei baroh 5 snem ban pynbiang ïa ki skul, ban pynbiang ïa ka lynti ka syngkien. Ngi la dep tip mar synjop ha u 2018. Phi la leit pyndem rupa ha u Prestone ha u Conrad ban ong, Prestone, ai seh ka surok ka Sohiong, ngan sa leit na NPP te. Tang ne ne wa. Shu kumta, shu kumta, nga la ïoh kine ki surok ne. Nga la leh bha, nga la trei shitom, nga la duh thiah duh dem. Hynrei haba kut nga tip ba phi leit sha NPP. Dei ba phi la ibeiñ ïa ka party HSPDP ba ka dei ka party ka ban don pisa. Dei ne? La beiñ hangne ba kata ka party UDP kan kut tang hapoh Khanapara. Ki beiñ ïa kata ruh. Hangne ka party jong ngi ba dei National Party ka leit jngai. Nga ong dang kham lah ka UDP kaba kut tang hapoh Khanapara ban ïa phi u NPP uba kut tang ha Khana Pina. Shu ïa bam, shu ïa dih. Shu pynlyngngoh kai ïa ka por bad ïa ka pisa kaba dei jong u paidbah. Nangne na Pohkrang ruh pyrkhat bha ma phi longkmie. Ha kine ki snem kiba la leit nga tharai dang don ki nongkrang kiba leit ban tih dewïong sha Nongjri sha Borsora. Don em? Hynrei haba kut mano ba khang ba ong wat kiew tih dewïong shuh namar ba la khang tih liu khnai. Hynrei haba kut mynta sdang sa ka tih liu myrsiang uba don da kato ka jingtih kaba khur da ka nar kaba heh ba heh. La shah ban kit ïa u dewïong. Riewspah tang mano? Dei tang ka party NPP kaba leit ban tyrwa ïa u candidate, to ïaleh noh na ngi nai 5 klur, nai 10 klur. Ïa sngew kiwei ki party kin leh kumta. Bad u Samlin ruh bapli ïa kata ka 5 klur nga tharai in ngop. Balei nga ong kumta? Namar ba ïa u Banteidor ruh la leit tyrwa. Haduh kan mynta ki khlem pynshai ban ong ba ngi khlem tyrwa. Kato ngi pynshisha ba dei shisha kumba pynshai u MLA Mawkynrew ba u leit tyrwa kata ka 5 klur. Bad ïa u Bah Samlin ruh nga tharai kumta ka lynti. Tang ban da wan shane hangne leh khuid hangne ban ong nga la trei na bynta u paidbah, nga khlem shah thied. Phi ngeit? Da lei lei ruh ngin ym ngeit. Namar ba nga ïohsngew hapoh dukan sha ki briew jong ki nongkyrshan jong ka NPP ki ong ne, sa lai byrnoi dewbilat dang em pisa ban ther. Nga ong welcome, ther katno phin ther. Ka pisa kaba phi khlong bad tih dewïong nangne na poh ka ri Khasi bad Jaiñtia jong ngi, phin wan ban thied ïa ngi. U paidbah krang shane phi tharai un bieit? Phi wan ai ka pisa. Shim beit, bam beit, kawang beit hai ma heh ha ka symbol jong ka bom. Balei nga ong kumta? Namar Prestone hapoh Rangskhen u pynshai kumta hangne, da wan ai pisa shim beit. Mano ba tyrwa pisa, hato ym dei tang kata ka NPP ba la tyrwa ïa kita ki candidate 5 klur? Kine ki mat kiba nga hap ban kren ban hap kynther wat ïa ka kyrteng candidate ruh. Ka daw ka dei ka jingsat ha ka mynsiem. Nga long u rangbah shnong ha kawei ka shnong hapoh Rangskhen. Kaba nga sngewsih ba kum u nongïalam shnong, haba don kawei ka jingjia ïa briew kiba duk haduh katta katta, nga la phone. Ynda haba nga phone ïa u, u ong, dei dei nongkyrshan ngi. Oh, ba dei dei nongkyrshan ngi. Ta long pyndet lano la shai. To, to, to. Te ngam sngewhun. Nga phone sha kita ki heh spah kiba don hapoh Rangskhen kiba control mynta. Ki ong to, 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 sa wan mih. Nga phone sha ki president ka area unit. Kita ki ong to, sa wan mih. Nangta ngi phone sha kita kiba sa ïa wan barabor. Ban ïa wan sngewlem na bynta kata ka jingjia. To, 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 khlem wan mih. Hynrei nga ong ïa phi, kata ka jingwan khlem wan mih kaba pynsngewsat ïa nga, kaba la sngewsynei phi kita ki longïing kiba la ap khmih lynti ïa uta u nongmihkhmat. Wa wat tang shi naya ruh em. Tang ka jingwan shongkai ban pyntngen lem ruh em. Khlem phah nano nano ruh. Jia kynsan pat mynta da kine ki ar sngi lai sngi mynta, tang shu jia ka khawai. Ki wan ban wan hangtei hapoh Khynroo ha shnong ba peit ma nga. Oh, shano to ka ïung? Oh, hai hangtei ne ni jingïalang shet shet shano ni sngewbha duh la jingïalang. Kata te ki ngah. Haba ïap kiba duk ki sngewthuh rupa ban ai ktung kaba mlong. Da donkam ba thawai khun ki mynriewspah te. Ba chano kumto ka ïu, ba dei hangtei ne, ani smoke boy. Kum kata. Lada phi la wan ban pynshai hapoh ka constituency Sohiong phi ong, ngan ïalam ïa u paidbah, nga uba dang biang. Kaba sngew lyngngoh ka long, ha Umtyrñiut ïa nga ïoh ne. Kito ki khynnah kiba rit ba rit, kiba la shah thied. I leit ban kren ba la ïoh pisa na ma heh don. Tang hadien ar taïew ka long meeting hapoh Welingkut, ito iwei ïoh ne. Uto u samla rangbah. Ar taïew long a kloi samla rangbah. Kat nang khih nang ngam. Mynta phi la don hapdeng ka jersey ba. Ko party NPP Sohiong. U paidbah u isih ïa ka party NPP. U tieng ïa ka party NPP. Kumba tieng ïa u corona. Ki nongrang state ki ong kawang pisa katno kaba phi don. Haba kut te ngin peit beit hangno ba don ka symbol jong ka bom. Ngin kawang beit peit. Ynda la jop ngin sa mih ngin ong haja dak ong. Namar balei nga ong ba la ngam hapoh ka jersey. Ha Umtyrñiut ïa nga i ong hangne ïa lade. Ong nga dei u biang seh bilat. Kat dang kynther, kat dang kawang dang hap soh. Hapoh Welingkut pat hangne shaiñ ïa nga, nga dei biang shaiñ doh. Tang ar meeting la don ar kyrteng dieng. Kat haduh ban da mih ka 27 tarik u long nga dei biang ngan, nga dei biang lieng, nga dei biang kseh, nga dei biang sohphoh. Jer lut ïa ki dieng kiba don hapoh constituency Sohiong. Ngi la sngewthuh shai. Shuwa ban rem kumba ong eh, u briew u shait khreh bieit shuwa. Kata ka jingpynbieit ba nang athi 5 baje nga wan haduh 3 baje ruh. Kata ruh ktien bieit hi. Shi kynta ñiuh thiah ha ka san snem te phi. Kaba la sngew sangsot. Phi sngew dei ngeit long kumtei da wan shane. Phong patlun ba phit shriak shriak kut ba phit. Ba phit ha ka met shriak shriak phi pat i ïap bieit biang an ni tu u ba hanu i phu. Phi ne ma ka sngi koi nomination. Leit nyngkong ma heh ha ka 3 tarik wan ba ar ba samlin 4 tarik. Ha ka scrutiny ruh kumjuh. Ma heh la wan na khmat samlin wan ha last. Ngi sngewthuh phi la wan bud nadien nadien. Ka rally ruh pynlong nyngkong ma heh por rang sken. Sa pynlong ba ar ma phi. Ngi la thikna. Lai sien lai wat phi la kawang. Phin sngewthuh. Ha ka sngi final election ki paidbah ki ong ne ma heh. Tymmen ka dang tei phu re phi ka phi phi tei phu phi ïoh. Ïoh ta. Party samlin da leit kai nomination kum lashai. Ki leit ka siaw skor ni phu sha ma heh ba leit wan. Nomination, qualify nomination. Phi ba dang sa phong sut ni man kam phu. Shi phong shi bor sut ni. Mana mana ni u phu. Tang ma sut ni di press. Haba phi phi ong ko seh bilat u hap. So long. Mynnin u ma heh u ong ta. Balei phi kren kumto. Ka daw balei? Ka jingthmu jong samlin hapoh Jabieng kat sha balei? Ym shym lyngngoh tang ïa u ma heh, lyngngoh ïa une u bong khynnah rit, eh? Balei shano shano naduh jingshah la khie ba ïoh kawang tu khynnah rit. Hapoh Rangstep nud kren bun shuh. Ba phi tieng thot thot. Nga dang ngam ju salia. Namar haba nga ïaksaid hangne hapoh constituency Sohiong, nga kwah ba baroh kawei ka jaitbynriew Khasi bad Jaiñtia mynta ngin ailad ïa ka party Ri Lum. Lada dei ba ka i ba ka party UDP jong ngi kum na Mairang, Mawthadraishan, na Mawngap, bad nangne na Sohiong ka i khlaiñ, ngin theh beit ban pynjop ïa ka party Ri Lum. Da phi i ba ka party PDF ruh ka i don jingkyrmen, ngin theh beit ban pynjop ïa ka party PDF ruh. Nang i ba ka party HSPDP ka i dei ban jop, theh beit ban pynjop ïa ka HSPDP. Da phi i ïa ka party VPP kaba dei jong Bah Ardent ka i jop, theh beit ban pynjop. Namar tang kawei ka party ngi la sngewthuh ka jingïaksaid ban ïoh ban ïalam ïa sorkar ka nang eh than. Nga kwah ban kyrpad ïa baroh kan dei hi kumta, khnang ba ngin ïoh ban ïalam ma ngi ïa u Khasi, ïa u Khasi. Da wan nangtei na poh Garo 24 seat ngin buh kylla sha jrong kynnoh ïa kitei. constituency eh kaba pynjynjar ïa nga bad ïa phi. Ki longkmie ki dei ban pyrkhat bha. U Prestone u la dep ong, lada ngi wan ma ngi ha ka bor, wat ïa ka ktien ruh ngin khrong noh da ka GST ne ka tax. Ïohsngew ne em? Phi tharai ka shu ong, ei tu, chim tia la chim tai pala long bun, phi hap leit siew shi tyngka. Phi ong lashai ka sngi sa ïalam sor ïa phi long hap siew san tyngka. Kata ka rukom ong ba ngan khrong noh da ka tax, kaba pynsahsat ka dei ïa ngi u jaitbynriew Khasi. Hapoh Mawlai la dep kren hangne ba ngi pynbieit man ka san snem, ki ngop ruh man ka san snem. Hato phin sngew jem daw? U paidbah Khasi mynta u la ïohsngew lut kaei kaba phi kren. Prestone ruh la thikna ban rem. Namar kumba ong ka ktien, shuwa ba phin rem, phi hap bieit shuwa. Kata kan wan urlong wat shu Bah Prestone ruh. Te tang ine i kyntien, ngam don shibun ban pynshai namar dang bun ki kyntien kiba ngin sa ïakren sha kiwei pat ki meeting. Khnang ba ngin ïoh ban pynshai kylleng. Hangne nga wan, nga